kala adai shisha kumba ong ilit HS Chala ba ukon rat sangma unang tangban kren pareng hanrai tip yaki an namar kumbangi yoi dang hakine ki kendiat sengi menshwa kalami kejingkentha kabajur persya ya ukon rat sangma menteri rangba kecela haba ula kren syaki kot kubor ba kinong bela kibawan syari khasi kim don kam work permit setia katai kejingkren kalapan bitar ya ki kenhun seng bhalang bapher namar ba kishim ba katai kadai kejingkren lapla lani kejingkren tap miao jong menteri rangba klem de yekren ya bonba kijenat ngitip syai ba ka Meghalaya ka hap ha ka 6 schedule area bat kumta ki ba jala ki bakhai pateng ki don ya ka license na district council ki ba bela ki don kam ka labor license bat kam dei tang kata ka sarkar jelaru ka don ya ka labor license jongka akaba ka juai sya kitu ki bawan bela na syabat namar ba kam dei tang bakan tip ya ka jingwan kinong bela hanrei ki de don ru kilat jing yarap yaki ha ka pang ka sitom ka rukom siu bai nong bat wat ha ka jing sya le bin kinong ai bela kam kut tang kata nang ta kini ki bar jela ha ba ki letrei ki hab ban rung ha kanu kasnong bat le si lada ki let syapolo ki hab ban pentip sya ki bot jong katai kasnong hanrei kumba kalong menta layoi ba kini ki kontraktor jong ka sarkar hi ba ki penkhen lut ya barok ki an jong ka sarkar ni jong ka district council bat ki wan kit ya ki khar bangla jong ki kat ba ki sniobit na ka banta ka kam jong ki kam dei tang kata kat hadu menta ki don atali ki an jong ka sarkar jela ki ba ki dang yekon ban yo ya ka jing menjor jong ka sarkar India bat katai ki kenthop ya ka ILP bat nang ta sa ka MRSSA lai ka bala de pelong an da umukul sangma menteri rangba du barim ka jela hanrei ka bala penpulom no da ukon rat sangma da ka ba keno ba ka dei ka an ka bamlar kam bat ki tei ki lekren syai ba ki dei ki an ki ba khang ya ka rung kami jong ki breu ka banabat ka jingkren jong ukon rat sangma ka dei ka jingkren ka ba pensit bat kabala ban yalam bakla ya ki babon bat ka ba penki bitar ya ki kenhun seng phalang lai kham tam bat kan long ka ba bha lada kat menteri rangba kham tangkan ya ka jingkren jong ban lait ka sya wo nia ha ki babon laju kren na kapor syakapor ba ki menteri sarkar ha ba ki kren ki dei ban dapit na ki an ki bayasno halor kanu kamat hanrei ka basniu bok ba kani ka sarkar ka bamenta leyoi ba ki don shibun ki ba kren kai ki ba kren biria ki ba kren ban yo si breu na sekretariat ka badai ka office ka basan syari ka jela barok ka wei bat ka dei na kani ka daw ba habalabun ki chokar ba ki layo lat sa upat ba ban ye si breu bat ye kawang kti hadu balas new ijli tang ban yes ngapro